Ka sorkar jylla lyngba ka tnat Child Development Project Officer, ICDS Project, ka la phah da ka jingthoh sha kito ki briew kiba thut dkhot met ba kin jied kawei na pdeng ki ar tylli ki skhim, ka skhim Chief Minister Social Assistance Scheme kaba long 500 tyngka lane ka Unemployment Allowance kaba dei ka skhim na ka tnat District Social Welfare kaba long 1000 tyngka. Katkum ka jingïathuh u Bah Starwin Kharjana, uba dei u President ka Khasi Disabilities Association, ba naduh u snem 2012 ka sorkar ka la ai jingïarap 500 tyngka shi bnai na ka Chief Minister Social Assistance Scheme bad ki ju ïoh ruh 1000 shi bnai na ka Social Welfare. Hynrei mynta ka sorkar ka la phah da ka shithi ba kin jied tang kawei na pdeng kine ki skhim. Katkum ka shithi ba la phah da ka Child Development Project Officer, ïa kaba la pynpaw lang ki kyrteng jong ki nongïoh bynta, ba mynta kim lah shuh ban ïoh skhim ar bynta. Kumta kin hap ban jied hi tang kawei, ba la ai por ruh ba kin pyndap ïa ki kyrteng jong ki haduh ka 18 tarik Lber 2022. Naduh u snem 2012 haduh mynta, ka sorkar ïa baroh ki briew kiba dei jingduna dkhot met, ka ai bai bam na ka Chief Minister Social Assistance, 500 tyngka shi bnai. Bad ïa ki briew kiba dei jingduna dkhot met ki ju ïoh ruh ïa ka Unemployment Allowance, kata 1000 shi bnai napoh District Social Welfare. Te mynta ka office Child Development Project Officer na baroh ki block bapher bapher hapoh jylla Meghalaya ki la ai da ki shithi ïa ngi ki briew kiba dei jingduna dkhot met. Jied ma phi, phi lah, lada phi shim ïa kane ka Chief Minister, phin duh noh ïa ka Unemployment Allowance kaba 1000 tyngka shi bnai, lada phi jied kawei na kita. Te kata ka wanrah ka jingeh ïa ngi ki briew kiba dei jingduna dkhot met. Te 1000 tyngka shi bnai, baroh shi katta ruh ngim pat im. Ka dang long tang 30 tyngka shi sngi. Te lada ngin ïoh lang baroh ar tylli ka dang long 1500 shi bnai. Te mynta ka sorkar ka wanrah da kane ka lad ba kumno ba ki briew kiba dei jingduna dkhot met ka pynpoi da ki shithi sha baroh ki briew kiba dei jingduna dkhot met ba kin jied kawei na ki. Te kane kawei ka shithi kaba ngi ïoh napoh, kaba phah napoh ICDS Mylliem, ba ka la phah jied hi kawei na ki. Kane kaba ïoh na Mawphlang, ki la thoh lut ïa ki list kita kiba hapoh block Mawphlang ba kin wan report sha ki hapoh ka 18 tarik, lada kim lah ban wan report ngin pynduh noh ïa ki baroh ar tylli syndon. Te kata ka jingbyrngem jong ki. Te lehse kane ka jingleh jong ka sorkar ba kam shah shuh ban ïoh, ban ai lang ïa ngi kumba ngi dei ban ïoh, ka ktah shibun ïa ngi ki briew kiba dei jingduna dkhot met. Namar ba kumno ngin im tang 500 lane kumno ngin im tang 1000. Kata ngin hap jied kawei, ka wanrah ka jingeh. Hynrei haba ïadei bad kane ngi la don ka jingmut ba ngin lum lang ïa kine ki seng baroh khoit kiba ïa don bynta lang ba ngin shim ïa ka rai ba kaei kaba ngi dei ban leh ban pynsngew sha ki bor kiba halor. Phi 1000 tyngka ka ai tang ïa ki briew kiba dei jingduna dkhot met kiba pyndep ïa klas 10. Te ka mut ki bym pass klas 10, ki bym pat pass ïa klas 10, ka mut kin hap ïoh beit tang 500. Ka mut kiba la dep pyndep ïa klas 10, pyndep, ki ïoh ruh ïa ka 1000, naduh ba ki pass matric haduh 42 snem ka rta. Namar ki briew kiba dei jingduna dkhot met ki kut ka rta ïoh kam 42 snem. Te halor kata, te na ka liang jong ngi, ka mut ka jingmut jong ka sorkar ka ong ba lada kine kim pat ïoh kam, kin shim tang kine 1000. Hadien da la ïoh, hadien ba ka la kut noh ka rta ïoh kam jong ngi, ngin hap phai biang sha katei ka 500. Ngin ïoh tang 500. Ka mut katu ka jingpule jong ngi, ka jingpynlut jong ngi ha ka jingpule, ka mut kam don dor ei ei. Ka mut tang ban ïakheiñ tang ka jingpynlut jong ngi ha kaba ngi dang pule ha ka rta, mynta ka rta jong ngi la dei 30, ngin ap tang 12 snem ban ngi ïoh ne ym ïoh kam. Te ngi hap pyrkhat lypa ïa ka lawei. Hei, lada ka sorkar kan pynheh noh kata te, ka mut ngi la kham sngewmyntoi, hynrei kaei kaba ngi dawa naduh ka sorkar haduh kata ruh ban pynheh ruh, hynrei ka dang sngap jar jar haduh mynta. Ha ka jingshisha, naduh ka snem 2015 ngi la pynsngew sha sorkar ba la kumno kumno ka dei ban ai 3000 shi bnai na ka bynta ka unemployment allowance. Te mynta ngi la, ngi la ïakren lang ryngkat bad kine ki seng kiba don bynta lang. La kumno kumno ka sorkar ka dei ban pynkiew ïa kane ka unemployment allowance na ka 1000 sha ka 3000 tyngka na ka bynta ki briew kiba don jingduna khmat kiba la pyndep ïa klas 10 shaneng.